Kajingmi syakmat kawai kalong kami kabala itu kerteng kum kakong bindas im ban syem kasin jam ban rai ban syatngan kabak lembu por hakmat ke sekretariat da kabanta ban pen ko ngo ika sarkar ban snapan bahano ika surok nongpo dan Sunapur kabala pen sertok bat pen selang iki paj ba kham tam hakalet kawan kabala kot menta dagi post nam kala pen long iki noi lam ka Henyo Tribe National Youth Front HNYF Riboy District ban ajing kersan bapura nagabanta kate kalong kami. Habakran sikilat patai kubor haga no pai singi jonga khat pratare ujembang arjar pusau u presiden ke HNYF Riboy District uba Marcus Martin Ulaong baka seng kan ai ke jingkersan bapura na kabenta ketika longkme kabla syemi kan kasin jam ban perkhat na kabenta ki paj ba ki bahap ban mat ki babun ki jing namar ke jing sniu palat jong ketika surok bat ai men simru ya kan ka longkme si kenten ba kenten video bat kan jing ku jing kong kalong ba kum kaseng kamnom ino uswet ini kum kaseng hi kan hapai ke jingksan ladun kam ya ka nongpo junsi bang kentiu ya koroi kepar ladun kam ya ka nong Riboy District bangin nang kamkiu habi dai pat kentik saking tegane ke di saba ikong sim isim yang sinjam kam simlan dai bangi pun borong ini ni ilang bagi sosial media te dai namar ba ngiyo ay kasithi na lambang jungi kapulong yang aku menongilam jong sing HNYF ban perkhat ha sani janai bang omdai tangka isu jong isibat omdai kedai isu jong aja bener kamtam yakin ususnong jong ketika tanya ke ba don sedek kata kinong den kinong marmain berkiwi kiwi kisnong kibrang koi ngimla penlen ba ke slok kelas news pala lagi popus nam kelas adin namar ngi nagoi ke por ne ba penram ta lemba di sosial media ngi ba kinong mikmat kijukren man penjob iki lane man kerjaan iki hagapor baki don apreng ke jingile election na kila job kinora ya koroi kapar antam di sengking nrai pause menta kolong ba ngi mo ngayai kata benai la jan asdem menta pat ngimpat idak ilu am habi de tata jitmu lane kata sikular jom kilo mikmat habi de bat benora no ya kiskim menroy tamtam de galting len ka surok undan no budai bulum je kinora de nakaliang kaseng habi ban kersan no kene ka jisak ta tega kambaru ye kong bensim simet ya kene ka rai bat kambaru ye kong ba iniat simet ya kene ka kam de namar ba ide iru simet adon ka hok i ba in pau ya kata ka jisa ba kidawa ya kata ka hok ka ba de lenti bat badai ko simlau bu deadline mo ino rong ban le kan surok madam le ya kan surok kan wonja kom ta kan le ta kam chidon nai kom re se banoba jing kno la bandon phi su thu sin abo pikran ne ki issue jo ka jai ban reu issue bai ba kino kno kti bo bun ha ki bon ong saphang mo ko ko ba ki la ong phi ba phitmu banjam sa ka politics ne don mono bu kha rela ngiru ngitip rada kadang sya kong kata jing tha jino bo thu ban le politics sa kamut ba ni susik maka kita ni susik tena marngi iba ki kejing seluruh kejuki kom gedi gumpai isim yang takarai ba ngi kom ki khosum lagi pasim yang arai ndai fi blasem gong ya cikumat ngi nolak pati ngalak keren ipi nagi tapi isi ba phone ro ni kular namar ka jing kular ka bangi IP kolong ba ngin ai hadu isi bukut jongka jat kan ban ngi skam sarkar kan skap ya keneka jingkot jinam ji ikong wala dai marwei ru dai ikren ya kadau ba dausan jong kinong snong jong kadong kan kinong snong jong kadong snong den imsim lakan naka ying simat ji dai ikren namta kinong snong
Nakalian ka kong bindas im kala ai kublai ki noi lambai ki dikot ka seng HNY Everyboy District ki bala kloy ban wan chakmat ban ai man sim bat snok tilang pada ka ni ka jing ki jongka bat ong ru ba ka ni ka jing mi jongka kam don kanu kanu ka jing tmu daga banta ka kam politics henry kadai na ka banta jongka bat kum jo jong ki paj ba ki bala hab ban mat ya shibun ki jing namar ka jing snew jong ka te ka surok Makwa ban pentip sya ki paj ba ki baju pej ya kan dia ka kubor ka ba ngilak penmi man ka sni na kaliang jongai sinan ngam dadon kano ka mensim lene ke jing temu bandrung sya ka politics ba kan ke isu ka bangala bu hakaman menta ngam kuat ba kan rung ka politics lene business ya kan ke isu dei na kata kadau banga sim hala dia banga kuat kan long ka ba khut ka ba job ngakwa ban yo surong ngam kuat bandrung politics sagino kino ki benta ngam kuat ban ya snok ti ya sya ka politics kata kadai ka jing kuat ka jonga ban penpau ki paj ba bat don ru ki ba kan tho yang akan dian ki ha jing ya komen sahagi video te pilai sutu hi ba don ru ki bo ong nga ba pi kwa man ko simet na kaliang jonga na banta jong pi ki ba komen sahagi tu video ngakwa ban pentip sepi ba ngam kwa ban mentoi lade ngam kwa ban ngan yo nong lade ngakwa ba upai ba jong kadong bat kas nong kathan ga jongi hapo Ribhoi district lane hapo ka jelai baro ka we kin yo la ka jong ka ho kata ka de ka thong ka jonga Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya ka kot ka khaya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.